I've searched everywhere. I've run around everywhere. I've looked around everywhere. There's no one like Him. Bentangin niya persyang sa nakakasih. Mo? Amdan kumuji Yesu. Amdan kumau. Amdan kumuji Yesu. Amdan kumau. So she's singing right. Amdan kumuji Yesu. Amdan kumau. Amdan kumuji Yesu. Oh amdan kumau. Ngawat keleng saudong. Ngalamare keleng saudong. Ngalapen keleng saudong. Oh amdan kumau. Tingin niya persyang manray lang. There's no one like Jesus. Oh yes, Lord. There's no one There is no one like you. There's no one like Jesus. There's no one We sing there is no one. There's no one like Jesus. Oh no one. There's no one like Him. There's no one like Jesus. There's no one like Oh amdan kumuji Yesu. Amdan kumuji. Oh the shisha. Amdan kumau. Amdan kumuji Yesu. Oh amdan kumau. Oh ngawat. Ngawat keleng saudong. Ngalamare keleng saudong. Ngalape keleng saudong. Amdan Homirai Hosanna. Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah. Amdan kumau. Amdan kumau. Amdan kumuji Yesu. Oh amdan kumau. Amdan kumuji Yesu. Oh amdan kumau. Ato pingit si Shaba ni ang amdan kumuji Yesu. Dahil habang ingitip pangingit ba amdan, there's no one like Jesus. Kataka action ka jungi. Mo kataray dedi manganga dah ni ngamla syo. There's no one like Jesus there. No one else can stand before Him. Dan bala pa niyang persyayo Jesus ubanging syakri. Dabang ngin rai na do ka mensiam kan. Na do ka donot baro. Nginong amdan kumuji Yesu. Mo amdan si siya, amdan. Mo kata ka reaction jungi habang nginget si siya ba amdan kumuji Yesu. Nginyaray na do ka donot with a joyful heart na ka donot ka bagkamen. Nginyarisap inang amdan kumuji Yesu. Nginyaray biyang amdan kumuji Yesu. Oh da shisha Amdan kumau. Amdan kumuji Yesu. Amdan kumuji Yesu. Amdan kumau. Amdan kumuji Yesu. Amdan kumau. Lawat keleng saudang. Ngawat keleng
징계 샤우 지수 우인 야피 Inyak doi wei wei. Inyak pi. 샤우 지수 우인 야피 Rela jingit. 브레라 징계 샤우 지수 우인 야피 오 브레라 징계 샤우 지수 우인 Oh shining, shining. Shining, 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 shining. Lion Jesus Oh shining, shining. shining, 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 Oh shining. Raya Lion Jesus. Jesus Shining, shining. shining, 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 shining. Lion Jesus shining, Shining. shining, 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 shining. Chapeau. Chapeau man. Inong yenu. Chapeau, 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 Satan, chapeau, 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 Satan, chapeau. So she said chapeau. Chapeau, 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 Satan, chapeau. Oh, chapeau, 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 chapeau. Oh Raya Jesus. Shining. Shining, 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 shining. Lion Jesus shining, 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 shining. Lion Jesus Rela shining. jingit. Bradla chicken, Shao Jisu, Uin Yapi. Bradla chicken, Shao Jisu, Uin. Oh Raya Jesus. Shining. Shining, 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 shining. Lion Jesus Oh shining. shining. Shining, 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 shining. Oh Raya. Hosanna. Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, I'm done with Jesus. hallelujah. I'm done and I'm done. Hallelujah. Hosanna. Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna. I'm done. I'm done. I'm done and I'm done. I'm done. And I'm done. I'm done and I'm done to my Oh. I'm done and I'm done to my โดยนายก็จึงทำที่เจ้าจีซู I'm done และชิชา I'm done I'm done I'm done I'm done I'm done I'm done กับจีซูตะกะดาวทางนี้ก็สตั๊กมีดอนกะดาวกับคลาวบางระเอกเกิดเต็งกับจงจีซูโอ้เกิดเต็งอูจีซูงาระยาเกิดเต็งอูจีซูเกิดเต็งอูจีซูงาระยาเกิดเต็งถึงยังไรจำลังเกิดเต็งอูจีซู Kerteng Ujisu Ngaraya kerteng โอ้ยไรก็เกิดเต็งจะมีจีซู Kerteng Ujisu Ngaraya โอ้ kerteng สัชเสียงเงินไรก็เกิดเต็งจะมีจีซู Kerteng Ujisu Ngaraya kerteng Ujisu Kerteng Ujisu Ngaraya kerteng Oh, the name of Jesus, I lift up the name. The name of Jesus, I lift up the name. Oh, we lift up your name, Jesus. The name of Jesus, I lift up the name of Jesus. How wonderful. How wonderful you are, eternal Father, Almighty God, the Prince of Peace. How wonderful you are, eternal Father.
kijangi. Ketir kekenteng kejong Yesu. name of Jesus. I lift up the name Oh, of kerteng Yesu. Kerteng Yesu. Naraya kerteng Yesu. Kerteng Yesu. Naraya kerteng. So she's singing right, kerteng Yesu. Kerteng Yesu. Naraya kerteng Yesu. Kerteng Yesu. Naraya kerteng Yesu. Oh, ngin rai ka kerteng kejong Yesu. Hakan kasi. Ngin rai ka kerteng kejong Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Oh, Yesu, Yesu. Oh, how we lift up the name. We lift up the name of Jesus. Oh, we lift up the name of Jesus. Kaktin ka jong bleha. Jing pen pau ka long ka pasan ka khot pakhat lai ka ngum ni. But ya ka jing thau baro ka badon ha beneng. But halor ka kendo. But shapok ka kendo. But ha ka turiau. But ki e baro ki ba ha kita ngalayo sngo ha ba ki ong. Ha uta ubasyong halor kata kakiat. But ha uta ukun lang brod tulong ka jingkerku. But ka jing pendan buram, but ka buram, but ka bor, syakibam jukut, kibam jukut. Nata ka daw ngidon ka daw ka bakraw ba ngin ay ka buram show play. Ka jing pendan buram show play. Ka jing im ka jing ngilong menta kum ni ngiyok pan wan ha ka ni ka chaka ngiyok pan syakri lat lu you play. Ka David tan ka daw ka jung Jesu. Ta ka daw ngidon kup ki khon ki jung play ngidon ka daw ka bakraw. Bangin ay ngo yu ngin penan buram ya ka kerteng ka jong u maditang u Jesu te u balaban man klepat ingi aringi hap tang u Jesu balaban pen kia ingi habang ipang tang u Jesu balaban pelai ingi habang isyate syakum haus syaitan ata kadao idon kadao ka bakraw nam ngi ay ngo emi Jesu ngi ay ka buram syami because you are worthy may they hawk ban yo e ka jingero ka jing pendan buram baro. Hallelujah, amen. Hatu pinget ya kata. Oh, Jesus, Jesus. Your name is the highest. Your name is the greatest, Lord. Oh, itu kata irai kipateng penrio paro. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Ating benrio baro, kitem ben mani ame, rising yaro, shakon aro. Kiplanet hashwa jongi, bat baro kiban sange, kin rising yaro shakon aro. Thank you, Bakrata. Kerteng kabakrautan kerteng kabadon bor Oh, bilong the shisha blade. teng halor baro Kiket pat kihiba. bagi Kibor pat sing shisha. Milong halor baro. Oh, so she's singing right. So she's singing right. Kerteng
ride the kaching slow tour. Ya kaching koi, kaching kordor ke John Jesus. Oh me long back in day. Bakun Shaki bom chuko. Oh chai pen real kirai, chai pen real kirai. Bakun shaus im kisem. Bakun man ben yayon. Bakun Shaki bom chukun. Oh, but men yai long ablay. But men yai long. Bakun Shaki bom chukun. Oh, but men yai long ablay. But men yai long. Bakun Shaki bom chukun. Oh, the shisha play me long bakun. Oh, me long bakun ablay. Jisu ya Rabbi ngi habangi ruai kini kiji rai sipak ka jing khoi ka jome ngin ruai da ka jing sko thu ka jing kordor ka jing khoi ka jome atrai bilang da shisha atrai upakoi but men yai long shadu ki bom chukut upakoi ki angel hapneng ki ruai pakoi ki chai beriu ki ruai pakoi ta bangi ruai ka jing khoi ka jome tu ngin ruai da ka jing sko thu Taka kaching snow squin, kaching snow corridor, kaching coin, kaching play. Oh, the shisha tribe will not play over coin, play shoot. Oh, you are holy, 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 holy Lord. You are holy, holy, holy Lord. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Oh, holy, holy, holy. And holy, holy. Dono ngin roi bakui long utrai bakui long utrai Oda shisha lengi long bakui Oh ki angel ki likui ki dam mancho long utrai
da shisha money you play you bakod. We are so privileged. Mong ilong kita kiba bay balong la kodor shisha bang iyo ban money ban shakriyo ni play you bakod. Ublay bagi angel habaneng kiyong bakod. Oh Jesus, you are so holy. Oh, we worship you. Oh Jesus, we worship you, Jesus. Milong tribe padon kolam produble milong
trong Giêsu. Nadadon mano kani kacaka kani kasngi. Tapi so tua pidan kami kacing penkia kami kacang pi, nak kacing penkia kami sim kacang pi. Syukur bagi kagerteng trong Giêsu. Kagerteng ke balong halor kagerteng ke balong. Oh Giêsu Giêsu. Nadadon mano hapleng jengi. Badan kami yoy kacing pelaj kani kasngi. Dan kami yoy kacing pelaj kani kasngi. Ngan khon kerba ni kagerteng ke trong Giêsu. Kagerteng ke trong Giêsu. Pin yo kia. Kagerteng ke trong Giêsu. Pin light ni kacing te sakom baro. Oh Jesus, you are worthy. Wan sekali kau bertai, wan sekali kau bertai. Bangsa kacing yap kau basitam, halor kacing pula kacing syak kau bagi melawan mundur. Wan kau benta kacang bacok pi, hakani kau step. Kau gerba kau kerteng kau Jesu, kau gerba kau kerteng kau Jesu. Oh, you're worthy, you are worthy, you are worthy. Oh, rababa kiri ala rababa. Man thai ban rai ka jing khoi ka jong Giêsu. In the man thai ban rai cha phang ka jing khoi ka jong Giêsu. Man ulang ban dei hak ban yo ka pura baro. Oh raba ba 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 siria la la ba kuria la ba ba ba. Oh worthy worthy worthy. Oh you are holy. You are holy. Oh you are holy. You are holy Lord. Oh raba ba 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 siria la la ba kuria la ba ba ba. Oh Giêsu Giêsu Giêsu. Worthy, you are worthy, you are worthy, Lord, you are worthy, Lord. Oh, you are holy. Oh, you are holy, holy, holy. Holy is the Lord God Almighty. Oh, Jesus, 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 Jesus. We call upon your name. We call upon the name of Jesus. We call upon the name of Jesus. Oh, you are holy. Oh, Jesus, holy. And are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Oh, worthy is the Lamb. Oh, me long but man thanh nam sâu thanh ban rai phang ka jing khoi ka jong play tong in man thanh bang in rai ka ju dang in rai da ka jing snow thua ka jing khoi ka jong play bang in rai da ka jing snow thua ka jong play in nom thanh ban non buram yu Jesus. Oh Jesus, me long twilight. Oh Jesus. Sao long một khôi ông đan và la ban yanu jor bau play joni một bạc khôi Thank you Jesus. Hallelujah. Tôi nói bạn nga hallelujah.
Ai ngui try ba yo biang kadi kalat sei sen pot mani samat phi kak tiang jong blei ai ngui try bala pelong bala pela inga baniang kumne kumanga long kumanga la menta badi apostle ibal ong ba ngan kran yang sei sen namar ba an ship tayo namar ngi don ki we pat ki kam ki bangi habibe te kadai sha ka privilege nga di Kelana Penslam show nama kapor kelaya stat ini ban dem yang haka jing duai bangin duai ublei ba keren shangi bat khnang bangila ban ka jinget jingan ang scam ka ktien ka jong blei ko pangi wana khamat jome haka kerteng ka jong jisu pa ublei nyim shania ka bor jong nyim shania ko try ka jing la la jong nyim shania ka jing start la jong nyim shania ka spa la jong nyim shania ko try ho brio ring shania tang hame bagani ko por ka diga jome ko try able herap ni mingin ngam ha kaktien ka jome mingin so thiet ka kaktien ka jome ba kaktien jome ka long dot long snam ka jem ka jongi ba kaktien jome kan sei so lai phone ro pho bat chi spa sha ka jem ka jongi bungyo sngo ka kaktien ka jome ko pa ngila ban pentre kam me ka ko pa able try able bingin nget chu chu hame ko try able ba jinget jongi ko try kanang scam kanang san ken try kanang klan hame ken try able winum shania ko try agajing start brio henry ko try detang ka bor ka jame ni aingo eme ko panam to mun sim ko jame bo hikai ngi ba guide ngi ba yalam ngi shagajing shisha baro ko pa ni aingo eme mun sim ko bo pen kan mau ngi shpang gajing hikai ga jong jisu ni aingo gajing besle jame ko try ka be sa apo jing bani kai ngi ko try ye ko try ba jileu jong ka tien ka jame Parga kerteng jong jisu ita ikhum na kimen semaman paro kimen seman jojing pen samthya kimen seman jojing pen malla ki khmat ke jaman sem ki bapen kelut ki skor ke bag jaman sem bapen ek no jongi ka kerteng jong jisu ita ikhum kini men semaman ban ikhum kin mi na ga jaka aga kerteng ka bak rautam ga jong jisu sem ko jong blai sei sin shimti mu me ga por ga jong me ko pa aga kerteng jong jisu ngi priang amen amen hallelujah amen tiga hanggabangan keren ngani piteng ya ke banga keren man haga diga si ublai ga lalit no bakta ga dei ka jinglong blai ga jong jisu Why you know Jisu ubangi shakri? Why you know Jisu ubangi mane? Hato uday tang ubreu, uday tang unong penim, uday tang unong itulupa, ni kumangtin parang is more than that. Kampalat ikita, ijing berkat breu, dan ijing sengotu breu kejongi. Mangkumuang mencem tayo, padon iway pat kibam nget bu Jisu de boleh. Ingat hawat budai ubreu babha, ulek ki kam babha, ulek ki kam baru. Ulek ya tu lupa, udai nong tu lupa bakrau. Henry kim nget bau Jisu udai ublei. Katahi kala pelong pakadon ka mensim. Ka belong persya Eucharis dan kata ka mengiong the spirit of the antichrist. Katray hakum kata kajat jing perkhat mangini ban duai bau blei un play ki khmat ki jong gitu ki ben sim ki ba kodor amen ki bisa te hakim sim baman e ngashkwa beng man ban biang sei sen ban penpau ke bang ngapule nama bung ki khot in pet na kakten jong blei in pule ban pen snothu hapreng jongi ya kani kabala tho haka kitab bakut kabiyong ka scriptures ka weru kamdei ka jinglam ler kan puli nagi Hebrew kalenong ka ba hanriu ka khot ka ba phra ka ong kumni Henry lada
kapen mi no egi dieng shan khatpra ma benga pada ki artli ki ki bam kela ha ki ba kalong ka bam la yau blei ban lam ler ngila ban yo ka jing pun slur badan bor kalong ka bam la you blei ban lam ler. In Parengong, it is impossible, nay, improbable for God to lie. Oi ko para menget kini gid khot kiba ngapulih kini kapor da shimeka naga Bible belapenmi daga Bible Society of India. Nakata ka old version ka bangiong. Ublay umla ban lamler. Kay mga ipuli kamod baro gade gajing sisya. Amdan kaweru basu thok kai. Basu thok menora meno. Basu thok menora meno. Madon ki bri ong ka Bible gade tang ba su thok ki breu. Su perkhat i di breu. Nangingi tip nginget. Bat ngirung ilong kata gajing phala ka testimony bagaktin ublay kalong sya ka basisya. Ngakwa ban benbun kit khot ngaktin yu blei namarba ngim kwa baga jinget jungi kan shong ha kata ka jing start jungu brio ade ka jing sngow jungi ade ka jing so tho jungi ha kata ka jing start jongki nong jongki no hikai jong Bible ka parengong biblical scholars tangkhat ni sulong emotional ni sngow abang i perkhat chong Jisu don kapon ngi yam ngi jaw ki umat ilung ka mensem henrei ka jinget jongi ot ka jing sngow jongi ka don ka jong ka benta ha ki hima ka jong blei ngi de ban the ka jing sngow ha kma utrai abang i mane ngi yaro ngi duai takhat ngi yam ngi rkhe ngi shat ngi kemen paro kita ki don ka jong ka benta blei la thau ngi kum kita ki emotional beings henrei kabak kham khrao ka jinget jungi ka de shong am ka jing sngow jongi henrei ha kata ka tin ka jong blei ha bla persam nu sim nu blei ubong ngam lam ler tu ni ong laban nga amen kita ki jinglong ka jong blei ngine pet menta kan okhai sngi ha tu ki don nam kita ki jinglong ka jong blei ukpa hau Jisu belong khun blei Shibun bhala pen kre re compare tokat bailau mutrai kumangila duai abun kini gi selakot haneru to ini Petra ningkong way nu blei naga Genesis kalong baningkong rekod ke baningkong compare Sharon melengan pulingan ang ni ngala bu ngala pen kre hilak manshu sengap yang tin jumblai bat hilak manshu note down ban sapuli hiang Genesis kalong meningkong rekod meningkong kong kumni ha ka meningkong ublei ula thau ya ka beneng bare khndo tiginum la puli no maghibon ngan kat balangan puli nga manang ni shu sincha score but shu kumong i apostle shu relax kade ka bam bala pen kre shu bambet naya siap pan naya siap piat shu menta kamde shu kapor dem shu bambet kumbalong mata haka ba meningkong ublei ula thau ya ka beneng bare khndo amen kamde ka big bang theory kamde banginget ba out of nothing came something na kamam doni kami ka jingem the on cause something kabam la ban long ni pe ka perthai bro ka wei ni i bagadon kata ke intelligent design para thau manora mano paplang manora mano ikani ka perthai kam suja kam to tang kita gamet ka jugi ni pe ro it's so intricately made tang boleh wala ban thau ni amen ka AI ka don
artificial intelligence. It's irodon human intelligence. Tambah there is God intelligence. Hallelujah. Yohanes kata kadai bu blay, kata kadai kejunglong blay, kum unong tau, kum creator, unong pelong ni, pigi borok. Atau Jisu udan eme kata kejunglong, kum unong pelong. Ini pet, ngan pulih manga. Yohanes ka gospel kat Yohanes menong meningkong dekat balai ko ongkum ni. Dau lalong ki e barok. Dau Chris, dau Jisu. Wow. Lalong ki e barok, bar klem mau. Am shem lalong ki e ru kabalalong. Space, matter, time. Ngomong tempareng. Kata ka jaka. Kata ka kini ki mau, kini ki brio, ki plang, ki kenbat. Bat ka por hiru la tau do Jisu. Ulei mo ba pelong. Klem mau mlong e eru em. Larang iong Jisu try meri unong tau jonga. Perfectly correct. Ka Bible ko ong dau la pelong ye ibaro. Amen. Idon ki bangat. Yang tau nong bu nong tau. Nong di Jisu em ring ayu blei ba ka tin blei ka tho shai. Ba dau ba klem mau am shim lalong ke eru ka balalong. Kedi kilong jeleu pa. Klem mau kam long eru em te. Mdon eru kamot sudah thli. Klem Jisu. Amen. Nangilik kloan makibon. Kata kajinglong bam jukut kajong Jisu. Eternal. Nani bam jukut. Mdon jing sedang. Ublay sedang meno. Mdon jing sedang. The Bible kong ha ka ba meningkong in the beginning. Ha ka ba meningkong. Ndre ha ba meningkong ublay pat udon syabar jong kapor. Syabar jong kataka meningkong. Amen. Dahto Jisu udon em syabar jong kataka meningkong. Ka beginning kawan hadien ublay. Ublay ulat long lupa. Kumlu ulong ngamtip. Ngimtip mdon malak mentip. Mau ublay hi ude ublay. Amen. To ini pe bat tongan pulih ka Sam ka ba kendai pau ka khot baar. Ngan pulih. Men ba mempat penmino ikilum lemne ba mempat thau dore ka khendau bat ka prathai wat nado bam jukut hado bam jukut melong ublay. Nado bam jukut hado bam jukut. Gila panong. Nado bam jusdang. Hado bam jukut. Ublay ladan. Ka main jungi ka jumut mekat jungi. Ka red palat ban suthu ya ka jinglong jong ublay. Dari ublay kat walaupun pau pat ka tin jo. Let's say dangila pelut por 10 billion senam habneng rung impat sungtho you blay. Intip tangkin tiat pang blay. Ngasiong mahai gani tip ngala ngam la ngasiong kan. Ba ngala poi sabneng ngam kwa bani Moses ngam kwa bani Paul ngam kwa bani kita kira crowd jong gajinget. Apostol ngam kwa bani tang yu Jisu. Oh, apostol ko ang itang Jisu. Ako ni tang ta balay ngan pili balay may hap nam ta jonga. Ngam tip unju bahap kum no. Tip ngala ngam la yo na poy nga sulin nyar bet ngam tip, ha? Umat kintut ublay usanyat ki umat jonga magajing kemen kabang mela aman batay. Amen tang ba tengkat abang yero manih ning ya syak ni kemen ru tengkat lakwa ban sutulun hanih madan ngan ongi pastor mo. Asko antulun ngasko merak ini sentio makajing keman kajong try. Apostol sin po seren ngakemau abang yerok imani. Udan untuk uding wisna tu puan ngampadeng yang mane karena datang ke kuntu ke yang tunum lang makalamo apostol la ada decorate bah. Oh yang pelang la ya shale rohan dam stu stau shu. Ngisu thu anong dim stu stau ngisu thu ni lek kajing tip semua. Ya apostol la sulet ban kudup itu.
utu usit no balai kajing kemen kajong utrai ngam tep leh beneng ngalong kumdo nga sutulan me gitu gisrok siar jong beneng amen oh nga terang banyo i markhmat yu jisu ban roi jam klem tatshu jing it muntu jing it ba jong u hasurok siar kaburom hangta ngan roi jing roi ro suken jai yeng pernai ngam tip suken jai ne kemen ngan jai ngam tip bom jukut ngan roi pelajaran kapor soon and very soon we are going to see the king amen amen hatu film kemen marong mani iu jisu menang irwaj pang utrai jisu toh kumni ong utrai us emat Israel bo nong so okay okay ni pej banga jing pen pau kal nong ba ningkong rokop pra u jisu pat hatu ulong na em na bam jukut shabam jukut kumulong blai u jisu ong kumni ngalong mga u alpha bat u omega ong utrai u blai to khindiat man bet kane kade bu blai wong ngalong mga u alpha bat u omega u blai pa u jisu pat yala de ong haka kitab jing penpau kol nong ba ar ku ar ka khot khat lai wong kum ni ngalong mga u alpha bat u omega u baning kong bat u ba sedang u baning kong bat u ba khadu u ba sedang bat u ba kut u jisu u blai wong nga ngadi u alpha bat u omega u jisu ru wong nga ngadi u alpha bat u omega kumong tin pareng they are coexistent co-eternal ilai hoi blai kat manang puli de khot kat manang penkre ekani ka subject manong pi teng anong sngo shusu kata ka jing i utra jisu kata ka jing scam kata ka jing hau teng khat ngishu tip utra uti tangnong penim jonga di tangnong sus pa how day he is more than that ukam palat kita ke baro ka bangi la man perkhat ni pet biang susu wud nama kibun git khot ublei udai uta unong penim bar unong sespa ublei ukpa Isaya kanong gaba sau pulai git khot gaba khatway Isaya kanong ba sau pulai git khot gaba khatway wong kumni utrai ublei manga hi ngalong utrai bat nalor jonga amdon unong penim wow Yim jude ban pha shi gibriu yim jude ban pha shaka wat shaka sarkaru mentangi i dang menenga puli news ba kata ka petrol kala kiu kala touch century kala hit century kamut ka dor jung ka long sis pa tam ni bo pe cricket ni sung thu long century mo ka dor jung ka petrol kala hit sis pa tam Iwegi ikunhon kilong ngin hapan penkiu dor no ya ka baik kali lesi ki mar ki mata ki bam ki di ngimtep kelaban kata kawan kata ka bungong kata ka economic crisis renga ken mau sisen hang ni hayang mani kadi hayang mani barim ka building barim lesi auto por I presbyter I shabong ilakren ba ikren spang kata ka economic ka financial crisis Henry ngara kebatsa kata kaktin biong nganang nampak don kalau yang ngau topor langam bakla iong ba kanum kata yagi khon jong blai ublai un pendap yagi khon la jong la manong mga amen haleluya kanum kata tang ba tang gawai ublai ong tang mga ngadi unong pedim jong pi Amde bu penim tang sisen uyai penim. Hallelujah. Tu Jisu dei nam long penim. To ngine pet nginum siong ngine pet nak ktien jong belai. Titos ar khatlai ngan puli. Kibai khmi ya kata gajing kermen basuk bat ya gajing mi pa go buram jong belai bakrau ngap ha ublei bakrau bat u Jesus Christ
unong penem jongi. Wow. Ublay upa uday unong penem wong kumno mga hi ngalong untray bat nalor jonga amdan nong penem kenre uji suru uday unong penem. Kisutu kata kajing dan bor jong try Jisu. Abi ang try nong penem jongi. Imuru yu blay, imuru yu Jisu. Amen. Hang nili ko ong kaburam jong ublay bakraw bat u Jisu Kris unong penem. Kamu la equate la nila penlong ko equal ublay bakraw de u Jisu. Ba uday khunu ublay ngim ngangit apostol kita gi doctrines kedai jong gi apostol gi pastor ngangit ba ngim preach oneness. Ba u Jisu uday hu ublay pa ngam thrai. Amen. Nginget ha ka Trinity, nginget ha ulai we belai. Kata ka diga bad kabal jelio but kaya kata ngat rangan IT hai apostol bad ki pastors ki ban ai kata ga jingkai. Ini at show. In pet ublay uday unong seuspa. Atau Jisu uday na unong seuspa. Ublay uday unong seuspa. Kitab Isaya kalong ba saw kadkhot kaba arpusaw. Isaya saw kadkhot ba arpusaw. Dan menum nu bala yo yarap na menga namar ba mangala lep nembu ni. This is what the Lord says, your Redeemer and Creator. Kani kadai ga bo blay ong unong suspa bat unong thau ujong pi. I am the Lord who made all things. I alone stretch out the heavens. Who was with me when I made the earth? Amen. Ublay ong mga ngaday unong suspa ujong pi. Ini pet Galatia kalong balay kadkhot bakhatlay. Galatia kalong balay kadkhot bakhatlay. An pulin Ukris ula seuspa yangi na kajingtim ka hukum. Ukris ula seuspa yangi na kajingtim ka hukum. Ublay hau kitab Isaya ong nga de unong seuspa jong pi. Hang ni uji suru ong seuspa yangi na kajingtim ka hukum. Atu kata kam pelong uji suru de unong seuspa jongi. Isi dwai berobol nong seuspa. He redeem us by his own blood. Tagasnam gajungu seuspa no yangi, uthiet no yangi. Kaktim de kong amshim na thiet pi da kanu Nrai tang da ka snam ka bokodor ka jong Jisu. Kumusi ong berbor. Ka jing penim kalong kabayo ay. But it cost God everything. Nrai ka shimlot no blay. Ka shimlot ka door ka bakrawe nam tabu Jisu manuman maniap. Halo gading fna nam ta jong aba jong pi. Kumangipin kamau ngimday banile kamkai. Bagani ka jing penim ka bangi layo. Wat ka jing kala bumut ru ka de ka jing ai somha ka jong ublay. Wat ka jing kala bumut. Tangkat ni si ong kata ba hatu ublay ula jit ya nga. Tangkat ka si wan ta jing kali nga. Hatu ublay ula jit, hatu Jisu jit ya nga. Kak kawan ta jing namar ba ni i ba ka dong ka jing jit, ka jing bom jit ka jong ublay. Tangkat ngakali ong da ka ba nga sngok thu. Adi nga suthu ba hakatu ko por ka ba nga ong nga pediang utra Jisu kata ka peni bala jit ya nga sya ka jing penim. Kata ru ka de ka jing ai ka jong blai kam de ka jing la jonga kam de ka jing ngai ka jonga kam de ka jing kwa ka jonga ru. Nili tu po inang kwa ba den joy ka perthai inang kwa ba ni sngo ba ni kursum ka perthai. Na hakum kata por blai ong ukhot bangan pediang utra. Amen. Oi bante blese darangam pediang utra nganum don syo ani sla perthai ru. Kala benja kum taro.
le ayu ublei babaro na preng jungi la sius pa ingi do ublei pa bar ublei khon mangilong kumning mangilong ngin bat ya kani jing sius pa jungi hado go bokot hallelujah ublei urius im sam saupunyo ar ngan puli nabo try uba khlie tam ulong bo iting ulong us im bakrau halor ka khndo baro nabo try ublei bakrau ulong uba khlie tam ulong uba iting ulong us im bakrau halor ka khndo baro ublei udei us im jongi amen pangu jisu kumus im kajing penpau kalau bakat tendai ke khot bakan riu kibun bahagi khot tamangi ngashim tang tu ka digi khot bat udon halor ka jankup bat halor kal bong jong u ka kerteng bala tho us im kis im bat utrai ki try amen tu indong bat nga amen u jisu de us im kis im bat utrai jong ki try amen ye gini is im small g uek uberit no uji uberit ubi uberit sorry ubi uberit kini gila mendai gi blai jong ki wei pak izat benriu uji su ulang halo tara hapor ngar waing der wai tu jong rai melong uji su Christ for thou o Lord art God over all the earth thou art exalted high above all gods amen ni syakrius im jung is im baru try jung try na tau blai udai unong bishar ublai udai unong bishar kat bala ngan ya kini gi khot kat bala ngan ya kini gi attribute seni kita gi jinglong gejong blai kanam ka jinget jungi kum ong ipi kanum shong ha kata ka jing start breu ka jing snow gejongi ka jing emotional jing pangu jisu menshwa hapor empat ganang supriang yu try jisu don bapen songsi yang lenga songsi la sei khamut nga songsi nga shimi dur ibadon ka dur jong jisu ngapek kata dur ngalung men sem ngayo jing suk hoi kata ka babha kum ong ifi pertma ifi hendrek ka jinget jonga nang ta hadien habut kam shong tang ka tu jing sngo jonga ka shong ha ka ktien ka jong blai na kan mau pastor dani si ong bhai kata menshwa inai khna wa du mtaru lese kadang kata ki f lightly ki f facts, faith, feelings. Fact gajing shisha, faith gajinget, balai gajing snow, lightly j. Jinget, jing shisha, jinget, jing snow. Gajing sha gadiga ktien jong blai. Parhabang ibu gajinget jung halor gajing sha ka ktien jong blai. Ngila man snow, tenat ngila man snow. Compare kata. Ublai snow ba bang ibu, but abang appropriate by faith ni mat ya kita ki jing plah ke jing ni mat ke miracles sa ke jing gojong amen na kemau wat mangar ngelamat ke miracle wala ka dega sngourit hang ni hi hapo yung mani jungi hapor wan uncle mudgel nga kemau kalong ma testimony abang mi ksut mi snam na score by uncle mudgel i wan ban pha dwai ngalet daga jinget kadang long sam lalut ngalet chakmat mar sun dwai ngasyo sungu taka jong kadong kata jing pa spor sapo hang ta hi bedwai ngaso thu ngalay khya bar khambret kin phat hang tu po jan pulpit kalong klamagor ngabret haka jaka bret nyut mang khamnan kam sui kin phat ngasibu kin phat ha skor jonga tali sa class ngabu kin phat ngawan tu kin phat kila long snam kum tu kila long sui ai te haying maniru apostol ngawan di kita kin phat ngamji thu ini no mengapang skor ngapang re mar sendap dua yang kalmud gel kita gikan phat ngabret no khamelesyo amen balai ngabu ka jinget haga ktien ka jong ublai bangamat ka jing phla ka jing perkhya haga jing ka jonga amen ijuru sisin ngakema por milet spok pasikat lamakla ita nagar bapli la penhiar te om jing seng kumno chu bagade ka jing seng idon i tu poy dang dei brother montu lamakla mentai pastor dei pastor idwai namta iju instant healing iyo mauju hang ton to yo ek jempen khia ka jinget ha ka tin jong blai khamong sa to nga sange nga salpha dwai el dang tre ka po dei dwai
yo jung khia amen ikong khamti ru dikanes khamti ha kani house church chu idang ong ye kata man hakadi sondia man kata sini ong apang gerendang i ndai iwan be sijing aseng irwai praise worship yang arwai kata praise worship ngai ro ngamani utrai kum ngambat ju ro kata sini par hapdeng kata jing ro mo iyo jing khia amen hallelujah tong ini pun syong nong rim ka jinget jungi hagak tien ka jong bulai man expect miracles hallelujah economic crisis kawan God will raise up a standard hallelujah one condition believe and you will see the salvation of the Lord amen hallelujah nang ta kumunong bishar Genesis unom khat pra khat wapsan ngan puli ngan ya urut tu ai kanong jingai na me ban le hakani korukom ban penyap ibohok lembat ubaman kat ban pelong ibohok kumu ubaman tu ai kanong jingai na me kata unong bishar ka perthei ublei ude unong bishar ka perthei ublei le ngono pi ule kar ubaman ina plek tin blei upen ke yoi pen her yoi Kemoy apostol ngiyong ngila dwai ga election ngila dwai. Hendai gajing kali kami balai. Kami ilong kum gajing dwai jongi. Hendai ublai uti banle ke budi banle. Ngila dap dwai la biang. Hallelujah. La biang in su relax. Ublai udah inong besar jong perthai bro kawai. Jisu pat ini pet R Timothy sau iwe ngan pule. Nga hukum hakmat ublay bat u Jesus Christ ubo try uban sa bishar ya giba bat giba yap haleluya u Jesus uday mulong bishar on sa bishar ya giba bagi bayap ngin sayang hakmat ka ket bishar ka jong Jesus takadaw yong war gini giba page lembak YouTube pediang no u Jesus ka jem ka jong pi ulang utrai unong penim jong pi ulang unong sispa jong pi ulang unong penim jong pi shimet priang utrai haleluya ulang bobha pala dulu kata-kata namala dangin priang utrai menta kumu parlok jongi kumu long penim jongi kumu trai usim jongi ngin saya syam bodu kumu nong besar jongi amen bagak tin mulai ko ang bay kita kibaga kerteng jong ki am simla tho aka kitab ka jong jengem and bread iki siya kapong gading. Ngait budaya Jesus hiban bread. Mentah tu orang khot. Come unto Jesus. Give him your life today. Wan show Jesus. Ai la jing im show. Wat penek dono jong pi. Kalau ngaba ma belak kai baru belai bu em ngok tin jong belai. U belai jing long gading babam do. Amen. Ngam kwa meni kendo bu Jesus kumunong besar. Namangalai kendo bu dukum trai jong ah. Hallelujah. Amen. Try ai gajing kemen ngam ngam la ban batai. Mla te ban batai gajing kemen. Bu ai try. Sngo ban hair haler. Dia tu masngo dari yo ban ngam dami tham yang la hair nong pi tu sngi mga pediang try. Shisha. Subyang kham le bit man kenti nutun mo jingking sejrong. Mereka really kata chen kata shisha Jesus pun pausa. But he was my savior. Amen. Nganu melak kelet ko tu. Tak duduk dengan ibu trai ni dokter ngam tip. Toh, ni liwat. Unong up lang brot. Sam arway way. Ublay udu nong up lang brot jongi. Tu ini pulih. Utrai ulong unong up lang brot jonga nganom kerdu. Oh, kan ni kadai kata ka bos ke bangidiban. Kam genti mentai por. Utrai ulong nong up lang brot jonga ngan kerdu. Kiwai ngam tip. Nengate nganom kerdu. Ngite nginom kerdu. Toy nomor nga amen. Da pinget. Hatong inget bu nongap bleu di nong brot jungi. Nginom kerdu. Hallelujah. Woo. Namara thot dekte numlay. Baru bleng oi pi mena takataw bleng hapuli swa tu. I establish the fact ngapen scam mi kajing sya. Bau blay umla ban lamler. Baru tho ane wong ngam lam le ngadai unong ablang brot jong pi pinam kerdu. Nginom kerdu. Amen. Woo.
Kidon ki blessing si bap pedang yu bangi pedang yu terang no pi. Kadika package. Amen. Kanang pli ko package mi sa ko package. Apostle su package wo try. Amen. Kajing kemen, kajing pen em, kajing pen kia, kajing lai lot, kajing kerku ki jan ki nap ka yeng ka sem ki kali. Ka penang pli nang yo. Kamlong umta. Ngam tip kamlong umta. Kamlong umta. Ngate ngalong mo. Yes, ngihap ya lembah kita kejingele ki test ki trials and tribulation. Yes. Ngirung iyat. They try to fear not worship thing ngalong nung amlang brod jong pi. Pinom kerdo. Kadi let's say kadi ka message ngi. Tangkat ni song shop ting kum gibriyo na ipet gi news song shop ting. Kiu kendai pau paisa ti. Ha? Sa sanaya, oh hindi sanaya. Kendai pau naya, pra pau naya nya pau. Dan ki blaki shir pa tingkaro. Nginom kerdo. Ngin pla. Amen. Ngaruan pla no ikani man ka step. Kat bangan kan mau nganong mang kesek nganong komit li ngan kat bangan kan mau prai melong nong amlam brot jonga nganong kerdu prai melong amlam brot jonga nganong kerdu prai melong nong amlam brot jonga nganong kerdu pla halu ka ketin me kalong dok lang snam amen ha donor ka jongi haleluya to ini pe ujisu udain em long amlam brot jongi yo ne spok hat wei ong ngalong unong amlam brot ubabha amen. Uta unong ablang brot ubabha IT no elaka jingim na kamta kilang brot. Haleluya. Ublay uday unong ablang brot nginom kerdo ujisu ang ngade unong ablang brot ubabha. Umday bosneo. Umday bos kerbet pe kilang brot. Oh, filale kum to. Telum. Filale am to telam. Ati lang brot asu. Ha? Syepti hang bet skiu bet. Layo lalong traumatize mo. Awan ti unong brot. Ulek kamu jisu. Raja kau bilang berat. Kendai ulek wat. Taiwei baca. Haleluya. Tahu di nong amlam berat jongi. Amen. Ublei di nong amlam berat. Jisu lu udai nong amlam berat. Wangah. Ngadi nong amlam berat jong pi. Ngadi wabah ngan pendap lut. Amen. Tungin syanya boleh. Ngin pet ya kini ke krisis. Ngin pet. Dekat gini kan. Ngapa sih pikirkan? Isi juk sengkat imen jongang ong diki ong fitip kata lah ong ngamtip syukai kata syukran danda dengi pikir kan is not separangnya pet udon uta kisi ong ba kim juk puliak rok buar makim kwa ban tip ke bagi kithok sepang jongki hakor buar tangkat kithok babha kithok basne kata ke influence ki le kata kata kejilak ka jongki ngiru nganong pi pilak ban puliak tema ignore them. Kani kata breaking news jongi barobor. Amen. This is the breaking news. Hallelujah. Ipule kor kubor ani petse kor kubor mta. Isir kaisa. Imasisa. Ula lek kum ta ndrei. Troy nong ambrot. Utroy nong ambrot jonga. Utroy nong ambrot jonga. Udai bopang nganum kurdo. Hallelujah. Oh word toh. Te kopor kaya sat. Ublay, uday, umau siang jongi. Umau siang. Deuteronomy, kalau ngaba life war, kadot basau kan pulih udwat. Umau siang kajingle jong u kabajanai. Namar kilinti jong u barok kilong kajing besar. Ublay kajing sya, bat kalam kajing mamhok. Ubahok bat ubabet ulong. Ublay jongi, uday umau siang. Ublay pa udah mau siang. Tong ini pet urut sepang ujisu. Sti koren kemen kong. Long bas sepau dekat basau. Bat barok kilaidi ya kajuk kajingdi bekenja mensim. Namar kilaidi na uta umau siang bekenja mensim. Balabut yaki te uta umau siang ulong ukres. Wow. Angan pitarau ujisu. Umangi mane usyakri. Umde tang brio.
Umdei tong nong penem bo siwan ban yap nam ta jongi. Deu blai. Deu mau siang jongi. Ai non deu mau siang yanungin septe. Yanungin septe. Aku tu kesing nang ong. Don way. Batre hakawika kot kubor. Keren pangani katai. Ngapai ngangam septing brio. I fear no man. I fear only God. Yes, ni buram gi brio. Nomor beli kaktin beli kong hi. Kajing septing jum brio ko warak kajing riam. Beli ngan septing gi brio. Ngomong muram septing ngan le meng. Hey, ngam septing ipi. Hey, what pilewe ipi. Ngam septing ipi. Buram iki. Ni buram ke position yoki. Ni buram ke shuki. Ni buram ke jinglong brio ko jongki. Ni buram kamdan barit ba kamdan bakrao. Ni buram kidi gi brio kidi jing tha jong blai. We fear no man. Hallelujah. Amen. Amang idon mau siang jungi. Jesus is the rock that roll my blues away. Amen. Ujisu de uta mau siang. Uba penjat lot kita gejing sosi, kita gejing ketang gamen sim, kita gejing nok men sim, kita gejing dum men sim. Kita gejing mut jumkat ge baile ban te engi. Jisu de mau siang unteliak kita baro. Amen. Kin jat kin do jat. Hallelujah. Tongin pulisyo urut jingshai. Ubelai udah ke jingshai. Sam apnyo gunot nong mek apnyo gunot baningkong. Utrai ulong ke jingshai jonga bat ke jing penim jonga. Yanungan septing. Utrai ubelai ulong ke jingshai jonga bat ke jing penim ke jonga. Yanungan septing. Utrai ulong ke bor ke jing im jonga. Yanungan kawet. Tang ini tu kau kalau message kalau don lupa. Utrai ulong ka jingshai jonga. Nak kata dong ngi gibanget. Hau jisu ngimia ha ka jingdum. Ngimia ya ka jingdum. Kabak basngutan ka tim lei ko ongkumno. Dar phiya ya ka jingshai. Kumbo ulong ka jingshai. Pidon ka jing slok iwiwe. Kamut kadon kota ka jing iwiwe habang ya ka jingshai. Larang ya ka jingdum tangkat. Let's say what i para banget ru ngimkwa mani kendo. Ngiri, ngiburi iladi. Larang ya jingshai yanungin septin. Ningi sngot tanat kaktim lei ko malarang ya jingshai ngidon kata kajing selok lang. Amen. Kamot kajing yade jonga kam de tang manga bodu blei. Ya ucai ko mo ulong kajing shai. Ndrei ngadon kajing selok baik para bangai. Amen. Kumusi om barabor kading fana kalong kumni. Kalong vertical bat kalong horizontal. Kajing de jungi bodu blei. Bai jing de jungi para brio. Kami tangi para brio. Tengkat gibri gunong teu tu unda krench pangga Bible te man kiu im sabeneng. Ndre jinglong te ani mlaksha mya pet. Kum to se. Ngam kwa bagi brio kinong yangi. Kini odaw man keringi kum ta. Amen. Jadi melong consistent. Ka kindness ko jongi ka humility jongi kata ka jing ngore kata ka jing spun ka jing bha jongi. Kadi man flow si bai. Amen. Tang baka ngi keren dak bajai ngi smile kiru nanong ifi kalakta iki kin small tenat ki wan rajing so khiam sem ka kamera lese mengidan po office ngi kedua habar ngi long hei kin mi hadir me kinu ngiong teh small tenat ikendo bat phi mdei bangai ka buram selde kamdei kata bangai buram kata hablong natural yangi ibri ginawan kum tu tengkat tok tang pet aso me try jisu podonod yarap yang aku menemukan keren yarap yang atrai kos ngamtip Bagi jangan beri ngilak ban keren gege. Ni lak keren sibet nganget udah musim ko jung bleu ajing start mo ban keren tak. Dalam itu tes sunat. Next time long sunat mo don jisu hanga. Maybe. Amen. Ta. Jisu de gijing shai. Yohanes kalong mo pra kar khotba kharar. Anda kumta ujisu layathu khana pat daki udong ngalong ujing shai ka perthai. Uta bawan but yang unomiat hakabodum Henry unio kajing shai kajing em. Amen. Hatung ibut yu Jisu. Hatung ibut yu Jisu. Yes. Ong se banga hatung ibut yu Jisu. Yes. Tu Jisu ong kuno. Ngim om ya ka jingdom. Amen.
Henry unyo kajing syai kajing em. Hallelujah. Ngidon kajing syai kajing em nganget. Haka pertep kan jam sim ha mangiyanyi ki Kristan. Kating syan. Ngiting syan. Nama balai ngiting syan miri kajing syai kajing em. Ngimiak kajing dom. Kimen sim aman ngolong pi ka Bible ko ang ubaman ukriat berniat yu bohok. Kinda yo kin kthai ngi. Ne kimlut, kimla mangiyak kajing syai. Amen. Tangkat ni siong po office ki ong tip nang tay sing apo sni bodang kata ka brio ka jerong usnyo ka syong hutik mo jingkieng tingilet sport ka washroom tangkat ka jingkang ka sukhang hi kay kata kadang mi tangkat la dum don show menum la mi kadang sang koridor la silong dum ngan yang hi kisnyo noi pi yang ya oh klik ya in Jesus name. Ublay kamay nga kamin sim ngajing syapting. Ndai jong ka bor of power, of love, jong kajing it, but kajing le adakar. Spirit of fear. Idon ni kim don ngimtip. Manakaning ilit hiwi paramit. Yung hani kamera kadang kajing kya kamta. Wagi kun ki syapting manung ta kamera. Ni duai ni tar gum phneng hallelujah. Yang terai ka senam ko jong me kanan hang ni. Amen. Mangiyak kajing syai, barok kajing dum kahapan pet. Amen. Kalau bandom kan no tangi ibe kendok ibe syai. Kajing dum kala pet dot barok. Amen. Bandom kan no pite jing syai khaw le se bandom tu te jing syai do bret. Pi ibe kajing syai. Amen. Hallelujah. Katangi di kajing long jongi. Amen. Ngam tip ya ko por pen ong lem pastor, pen kenal lem. Toh, in pet chu mentah Lord, lani utrai, ublay jungi udah utrai, Deuteronomy kal nong ba nriu kot pasau. To sngau a Israel, utrai uba ublay jungi ulong uway utrai uba ublay jungi ulong uway utrai. Nado ka Old Testament ka kitab ka barim, lapan pau ya ka jinglong lai uway blay. Utrai uba ublay jungi ulong uway utrai. Kamut ublay ru udah utrai. Haka testament kabarim bampat reveal yu Jisu haka jinglong dok ka chungo in pet u Jisu ru udai utrai tam ki apostol kal nong bashpor khot balai punriu kata ka tin ya ka bola pha aki khun Israel dag ba yalop ka gospel ka jingsuk da u Jisu Christ long ma u utrai halor baro ka Bible ka batai ya ka Bible hi amen u blay ulong utrai haka Old Testament Jisu ulong try ru haga New Testament 8 pau ya kata 8 pau la reveal amen alpha pan omega meneng la pule nginum pechu ikatu wang ngalong ubang ngalong katu ngile pet mensim tayo nginum pechu boble wang ngalong ubang ngalong Jisu wang ngalong ubang ngalong tongan chu ngan chu pule khendiat ngakwaan pule kene Yohanes kalong ba pra kar khot ba san phunu do san phna wood wa Abraham ukpa jong phi ula shat kemen banyu I ka singi jonga ti ulai I ba lo sngu kemen ru namar kumnu Abraham I le se I ka jing thol pa I ka tin be kham tho sai namar kata kita gi jiu klei ong ho mem pat don san phos nem karta ti melai I yo Abraham kumlom ta deseng mangangong matama kandi ulai I yang kumnu ngam don kata kapor kumnu ngan don akapor matama kandi bangarang imenta hagini ya uji sulai tho aki shisha ngong api menba 4 kayo Abraham ngalong ngaladon But anda kumta kilayara iki mau begini alim tamiu hendak Jisu la buri eladi. Ije kisu thop ha Jisu uklaim baude ublay. Jisu kamil de baude ublay. Nata ada ki jiu kile kira kita mau ban lentem mau yu. Dada usu claim kumong tem pareng any frivolous
claim inum le kum ta de u claim de u kam u de blei to gin le na uat na mar ba por u blei u priang ya ka jing money u blei u priang ya ka jing money kan pulin ka gospel kan umot hes no masaud khat bashpo anda kum ta jisu la ong ha u khilet no me shaitan na bala tho men money yau try wo blei jong me tang ya u hiru men shakri men money yau try u blei jong me u jisu u lay out the worship sequence u jisu u penpau ya kata yano bat tang yanu ngi di ban money Nyimlak ban mani yau briu, nyimlak ban mani ki ksut, nyimlak ban mani ki blai thau, nyimlak ban mani ki merat, nyimlak ban mani ya kata mariang mo kata nature, nyimlak mani ka sngi, nyimlak mani ubnai, nyimlak mani ki ding, nyimlak mani yano ru, de tamu bulai bude hak ban yo ka jing mani ka jongi. De tamu bulai bude hak ban yo ya ka jing mani ka jongi. Nyimane ka nyimane ki mau nyimane eno ru amen nyimane tayu blai ujisu hi ong kata wong yo setanu men mane ino men mane tayu blai setanu kwa ka jing mane kata ka de bu jisu ong la layout tongin pe hebrew kan long maning kong khot basan hadun riu Jisu den manyo kita ka jing mani ka jongi. Namar hanu na kita ki angel ulong menu me long ukun jonga ha kani ka singa lapan khaya me paru ngalong ngan long pa jong me ngan long pa yu uru unlong kun yanga bat men ba ula walam yau bala khaning kong sa ka perthai ulong batu ai bagi angel ublei baro kin ya mani ya u ki angel kin mani yanu inu lat no tang ublei ne hang ni la tho sai wat ki angel ru kin hapan mani ya u jisu atara pangilam praise worship abang ye snok tilang ber ki angel menengi rwai bakhut ye snok tilang ber ki angel ban ai ka buram show blei man ai ka buram show jisu ma udai hok banyo ka jing mani ka jongi amen hallelujah nganget himpat dia samthia nang ta kane wo blei umat gi pop ujisur umat gi pop tang blei balak man ma pop kumala kren mensim tayo tenganum kren shu e kata nang ta ublei upenmi pat gi bayap ujisu penmi na gi bayap tang kat tu kan ni jisu penmi na mi bayap tagine pai ki nak tin yung blai yin prinsesa kalong ne kamong kumta shu to Yohanes kalong ka basan ka dukhot ka baat huway namar kum ba uta ukpa asngap hamo namar kumba uta ukpa upenmi iki bayap bar upenem yaki kumtaru ukun upenem yaki ba umon berkat ujisu wong kumba uta ukpa upenmi iki bayap bar upenem yaki kumtaru ukun upenem yaki ba umon haleluya Nidon yu blei ujisu ubangi syakri. Lara kibai kikli kumlo fi ong bo ujisu di ublei. Kini gidi gid khot. Kini gidi ke jingkran ke bafila ban jubab yaki. Ya msna shaw tam ta ni hap along specific. Let's say ki wan ban kli nama ki kwa ban tip, ni ki wan ban kli bakin ya tai bat ngi, ni ki kwa let's say ki wan ban kli na kinunu gidaw compare. Umuong wi perlok ng kamam shwa bagin late class
Wong mame menget hublei, ngong hoi nget hublei, wong ngam nget blei. Umde ulong nagi wepat, ijat menriu. Wong ngam nget blei, wong menget nganget. Te, wong lam menget hublei, peni mentau no tau blei. Peni mentang, lam menget peni mentang nganget wong. Ngalak poi haka umdum, ngalak poi haka kemkhat. Ngong kuno peni hublei. Nasu duai, nasu ngap shwa, duai. Lali try aja start ya ngah. Kumno bangan patai, mo, bangan penpau medan. Dah ngelak song hapok kelas ngong yu. Tada ublei umdan. Ngabat pi nganum song ngani aja nyong pi. Manga menshwa ngalong ubriu ba umda sungutan nathan yaki wepat. Bau bleu don upen kelai ngalak mensong ni balong perlok bat pi. Cak. Kaji jongi ru kapeni bleu don. Amen. Apostol si yatu testimoni jongi menswa kum nubi long kumta bat bon kibre lagi jong gijing plah ni don. Tada bleu don hatungin kelah. In sekelabha. Oh don kibre kelabha. Dan rei nyim la ngateng la re nga persang men kelabha ngamla ngala persang do im doyap men kelabha nganum ta nganum lek sukata ngamla te kadang sniu man ne aingu boleh udon amen boleh pen kela who raises the dead. This dead person was raised, amen. Uji sula pen kiem nga akan mau angkel mudgel sisin kamsuk kae kamsuk kumno kamsuk. What is easier, mo? Tempareng la draw. Auto ding udon uslah. Udon tenat ding. Bat Hamadan udon uding uba lasu pentiak lasu draw untuk Hamadan. Uding tenat uba layap. Uang kakamsuk uni utenat bayap unim ne kamsuk ba uni uding utenat ubas badan bami sela unsai so ni ong lambak la ni ong ba kamsuk yu tenat ubaladan sela ban sai so ni long kum kita tenat ki belayap uji sula pen ke 4 ngila im te ke ba ni bangit sai so ngila im amen nashkun ma we kata ka illustration kablong very powerful illustration jong kel mudgil amen to udwat namar bakapor ublai wat igidonut uyit igidonut gijongi ublai uyit igidonut jongi ublai uyit igidonut jongi Jeremiah khatnyo shipho ublai uyit igidonut jongi dase kani ka por ublai uyit igidonut jongi amtep to nga utrai ubayit ya igidonut nga tenjo iki khlai kat ban ai wei po wei baro kat bakum ki lenti jong u kat bakum usok gijing le jong ublai uyit igidonut jongi uyit utenjo ik khlai jungi ublei le singam te usotana ban test singi nengi isu ong neng isu he tangka tien neng ida mut sisane ublei utip ke jimut jungi tangba le se ukwa ban tip ban tenjo ingi wong ngawat gidono jongpi to kajing pen pau kolong ba ar dokot ka ba ar pulai kajing pau kolong ba ar dokot ba ar pulai sa spon pen kut no bat ngan penyap no ya ki khun jongka daga jingyap nga khampuli lu tir khot baswa sapuli mafi te kita gi balang baro kinetip ujisu ukraini kani ma balong manga ubayit thu ya ki khlai bat ya ki donut te ngan ai ha wei pa wei baro kar bakum ki jingle jong phi right kajo katarjur ublei haka Jeremiah Ukraine ngayet uji suruang ngayet. Amen. Abang idwai nginong to try Jisu. Yet kadonut jonga try. Search me and try me, O God. Oh Jesus, search me and try me and know my ways. Try tip gilinti jonga. Ladang kay kay bas snew po jonga. Ladang kay kay jing tumu bas snew. Ladang entertain kanu kanu bam day jong me. Yet try. Penpau kena mengalak ban kelak kebamut. Penpau kena mengalak ban yai bat me. Penpau kena mengalak ban im kejim ke bakhu bam subhai me.
Amen. Tengkat ngimtip te. Ngimtip what dia ledir ngimtip tengkat. Dengan orang pi I la du blay. Un wat ka dun jonga. I la du blay un wat ka dun jongi. I la du blay un test sigi klai jongi. Amen. Intip ki motif jongi. Tikatu ngatrai ngalapoi sa bakut namar kapor. Ngayo u blay say sen pat. U blay ko ban establish ban prinskem. Ban pintikna without any doubt whatsoever. Klam don syuk anu kejing artien kendiat ru. Jisu ko man pen ken mawi banga ngalong ublay. Ngalong umau siang. Ngalong nangap lang brot. Ngalong kejing syai. Ngalong kejakari. Ngalong mga I am all in all. Tarang yirwai. Lagi yirwai tu jingwai apostle ngait. Jesus, you are my all. Kalong valid ba? Amen. Hallelujah. To ini top 3 buat jam show try. Hallelujah. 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 Woo. Amen. Tengah tipak gini kapor. Hai pastor Dani. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ito yang lang ni kapor. Hallelujah. Hallelujah. Habai Kalalana yung mangindon wo try billion kita ki snem nga ong numdon billion su namar numdon por numla ban tho habneng ya ka por tip kanu ka dei in su don be wo try amen in su don be badung hallelujah amen tena jing thap ba jam su try su ai ngu me try hallelujah try ni wan khmat jome ya ingo ime try jisu shisha ko try melong blay mdei tang melong blay nei melong blay jonga melong blay jongi ya ingo try jisu kek bo mele ko try nakamta jongi ko try kat mo me blay ba kraw bor tam blay ba thaw ko bleng khando penban malait yangi penban melawan ban yap ni namta jongi kinong pop ki ba kadujok ka up mroi aingo ime Bame penimingi, bame ai kajingim bom jukut. Ngi ro ngi mani pen kraw kateng kajome, par kajingim jungi baro ngi penlut, ban yaro yeme, ban mani yeme. Ngi aingu ime nam tang ni kapor, aingu try bame la crunch ngi ka try, agni ka sngi ka try, ka bromi ashme ka try, agni kapor ka try, subigi kun jome ka try, kin mi na ka yeng ka jome ka try, adwai kajing doran kat jome, adwai kajing ri kajing da kajing sumar ka jome ka try. Jengker khu je me ka try kan boot nak jing ha ka jing em ka jungi ka try ble jong try pla jing ru try ni klip mat try to ai ka jing ba je me ble ku pa ka jing ai je me try ji su ba jing sat bo je me man sim ba khu ai begini baro ka don kat bat ngi ki badang ni ka chaka manta ki ba yeng ma sem ba thon jungi baro oi ba giri khu ka dang sorong sat la ka bar thai ki ba khar kar par ka teng je me ji su na do manta ba cha bam jukut ru amen. Hallelujah. We are live. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.